ingat mau ki baro ka jing em ka jing long khna ka jing long samla ka jong le la le sibun ki kam la ki ba teng teng nam chu pa khat bo le la don la pa nam na kan na no ki ki si ki por ka jing em ka jong la ta da be ni ki por ki ba ta ba ga pu ye ka jing loi ki pa wan ka jing em ka jong la yo i bo le ye le ki kam la tham ta ba ga don ban deng ma jong ka sa ka ring bo ko ya ka ba nga ju so thu le ye dong dong kat ba na ye lam ye na ka jing em ba ka si और तुमने की जिंदगी को सुख नहीं ना बन मार से बोल की जिंग जंजार की बवान का जिंग एम को जोड़ा हम तम बंगला सिम को नोंग रुनियम कदर की पा टेंग टेंग ना जो स्नो बकलों का कुल्ला दिन रही उपले उचुए डॉन ब्रेंग का बना उचुए आए का जिंग का साने ना लारा लोंग ना ब्रेंग अपरेंग जो की ब्रियो हम तम अपरेंग जो की para reunion की बदल में ब्रेंग का बना करेगा सेंग सॉल्यूशन ka ju yo ka jing kan tu ka jing ai mun sim le ko bon kilian kalau ke ek papan kan mau yang apa play unju ino yang ai amana ki pora ma phai khamat sha ke ki saus nam ki balale ta kan mau badana bon ki penta ki banga chu kwa ban le kanong ban ai se ki wei pan kam tam ye ki para samla ki ba po jo ka ban catholic ban so thu ya ke jing ke ba kordor ka ban ni don ban ki saus nam la yo I ya ke jing ka ba long se sha ki bo kordor ki banga ngayo lingpa ke kideng ka jom play khamta ba ka yu khras ka bo khui khamta ba ngayo I ke ba ja ka leng ka prthai ka bo bol ki ngayo ke ji kai ka long se sha ka ba wan ra ye ke ji so tho ka jom khamta mi ka kideng ka jom play ka ba puli oi ki saus nam ki banga ya nanti kam sulong ta ka ji ya nanti ki jom amar we hinre ka wan ra ka ji kala ka bo bol ki lian khamta ba ka ji ke de ki jom amar ki para priyo